Ye baro ye ke ba u ulale haga jing im ke jong syakri ubarit ujong u ye ke bangala ban poi hapdeng jong pi haga ne gapor baga ngai skemru baga de jing yalam baga plan ke jong u hi ye ke bangala ban yeng haga ne gamit jong ne sngi kublai shibon naga bantaki kentien ke jong pi itamamusan ke bala pedang sngoba yenga lemban iwei parlok ibangi yawan lang haga ne jan mit jong ne sngi Badhoi naga benta jong pi kabalang ru kabala pedang sngow bha yanga badru hagani jan mit ban ken mau yanga ban ai benta ru hagani por kerpang hagani mit ban ya sam naga tin ka jong ublai ken ya ka bau blai ulabu haga donun ka jong syakri ujong u nadu ka por ka bangalayo ya ka jingtip ya ka bangade ban keren hagani mit jong gani sngi ki para bat ki henman ke jonga ngalabo au blai haga jing duai ngango trai ka ige kubor ya ka ba mi medon na ga banta jonga ka ai ka ba mi medon ban keren ning kong ya nga ban ngatip habanga ngan lek ban keren haga de jaka ya ka ba mi melabu ban melashanya haga terpeng ke batlon ke jau syakri ujong u nganget ya ka ba mi men keren ya u ba men keren ru ya ki khon ke jong mi hot ka ne kadang de sin ka ban ning kong ya nga ya ka bangan yeng hapdeng jong pi ki para bangit ki ba ien balese don hapdeng jong pi kembalaong itu mabasan ki bampat shimla itu yanga bat yo don ru napdeng jong pi ki bala itu yanga ngadei na ei ka kerteng ka jonga kalong roki marpana ngasong ngasa hamaulai nong mali baga balang ka banga ngapet ka balang ka banga don ya ka banga ngatreru kalong haga jayau pastriet ngidon lai teli ki balang ngidon ru ye kitanat balang bat keleng khatrai ke badan hapo ka sar shillong bat shabaru kumjo ngatrai ru aga jayau district haga shillong rilom presbytery ka bamanga bat maphingi ye don lang haga jo ka sinon ka KGP sinot sepngi ki para bat ki henman ke jonga hautrai ngatrai kalabyang ngan pen itu tangkata yeladi haga ne gamit jongani gesngi Nadu kihenmen bagi para ke jonga hakini kita yo ke bala letno bad hadu kini gisngi ke bamenta bad hadu nen kamit ke bangiwan na ke wai ke jaka ye ke ban pendep ye ke jingalam ye ke tien ke jong oblai ke donut kala ling a ke donut kala pisa ngogo try ngatip ba melabu ye ke kentien na ke donut ke jonga nama kini ke kentien ka bau blai ulabu ki para bad kihenmen kala khia ke donut ke jonga Bagala don kapor kabang akwa ya gaban wan ban keren no. Na mangongo try ngatip me don ya gaban keren me la penluet ya ga jing im ba ya ga donut ka jongan ningkong. Bangatip habang ara hakikun ke jong me. Kin kolohai ban pediang baban sngaw ya ga tihen ka jong me. Ki para banget ki ba ihet ke jonga. La devi puli ke kitab Ezekiel kelenong ka saupun riu ke dekat ka bakendai. Ka batai bat ka yetu yengi. Bahabangi rung sega jing mani belai. Habangi rung naga kerdop kaba syatei. Ngidaiban mipat naga kerdop kaba syati. Kamut habangi rung haga ying ka jang belai. Ngimi nang tei ngirung nang tei ngin mipat nang ni. Kadon ka ei kaba kenjaman sim hangta. Kaba ublai uong yalaga jang gibrio. Haba pirung sega jing syakri belai. Haba pios ngau ya tien ka jong oblai. Kalong kum ka jaka kaba pilet ban pa ban sat kali. Lani kalong ka jaka kaba pilet ban richard sialadi. Kadi ka jaka kaba pilet haba pimbi pimdei ban long kum jo. Lada bangahabat mapi ngilong kum jo lada ngimi nang ni. Kam mentoh yengi bangin pelong jing yeseng. Kam mentoh yengi bangin pelong ye jing yeseng yalam. Lada ka donut ka jong pi ba ka jong nga kam kelah ka bamun hublai wong yu Ezekiel wong ya lagi jogi khon ka jong u rung se naga kerdap ka bam ka tei ka bashatei sami nang ni ka bamut pi rung dau wai brio mi dau tau brio o balamat ya ka snam ka jing saj hapo ka snam ka jong u khon lang bran ki men bagi para ka jong nga hau trai hublai don ya ka khubor naga benta jongi ha ka ne ka men ngangit scam bagin long kinong sngow bat kinong leru ya ka tien ka jong u ngin ya pandem hau blai ka jing duai hau blai baduk pa jongi u ba beneng ngai ngo ya me blai ha ka ne ka mit jong ni ka sngi me la yalam yengi kum ni ka mangi long ko kan rahat ba ien
ya lau jong u syakri ubarit ujong mi ko pa mele kershan ya bat mele yalam ya ya ke kejat ke batlat ke jong u ablai ya ke bangala ban poi ha ke ne ke jaka ken ko trai ban yalap ya ke tien ke jong mi ko pa bad ho ya kata ya ke ba melebu ha ke donut ke jong u syakri ubarit ujong mi ha ke ne ke por ken ko ken rahat ba ien ngawan ban pau ha ke mat jong mi namar ngetip Kelama mi ngamla ban leyai, kelama mi go try ngamla ban keren, kelama mi go try ngamla ban angga cintur. Bad hoat go ken rahat ba iej mela juyeng ringkat lem bad lau jong syakri, mela yeng rang bad hagi pohor bagi snam ke balalit no ken rahan. Hadu ken igamit ke bamenta ko pa sa cisin pan, tu yeng ringkat bad sendak jong u ken nablay, bagi kentin ke bami melabu aga donut ke jonga, go try ba iej ablay, ken mi ke bahoat kan long hoot kabalong em kan long em tang kata kabam me iben yo syakri jong me on keren na gane gamit kanya blay kabalong kabor na gabenta kitu kebala do borno kan long ka jing pen thamai pan kan long ka jing pen me pan ko trai ya ka ding men sim jong me ya kitu ke ba ka donut ka jongi kalas dang tang ka jing mi tadem ko pa ha ka ba ka janlip ka ding men sim o jong me kom jo ken ko try baba nagabanta ki bapang ki bashitom ablay jonga ngatib ya gaba memen kta yaki kat bangin lap ya tin ka jong me melong oblay obam ton mano ya gaba la ablay jonga ya gaba snow to na melong oblay over crow but oblay unong pen kya o jongi but ho da blay men pen kya yangi ya ga jing pang ki babon ki bangin don na gaman but kom joro ya ga jing pang juga men sim ka bangin don ya ga jing pam pong juga pom menis na ya blay ban kta yangi but ho da ga ne ga mit ablay habang yos ngau ya ga tien ga jong me ko mangilar wai ablay ya ga jing rai ya ga sai kom jong ga rai bi labatat da ga jing ablay ga jong me ha ga ne ga mit ablay me don ko kan rat ya ga ba men pelat lun me don ya no re no kalaban long ya ga rang ba kalaban long ya ga long kme kalaban long ya ga long yeng ga long sam kalaban long ya ga kon sam la try ya ga ba men penhap ya ga kenjri ha ga ne ga mit ko try ba ye compare ke don hang no ha ga ne ga por ken yang ken mare ken ren siet shame da batang hami ka don ka jingkerman je ga jing em try ba ye kren hangi ke ken tien ka bang laban ngau thu ha ga ne ga por na ba ye ki ne bharo ngi dwai ngi pahan da ga jing ngai ha ga ker teng ga jo chi su bang nong panem amen ka bentahan na kaktien ka jong oblay ka bangakwa ban bu kum ka nong rim jong ka jing yalap ka jong ha ga ni gamien ka long na ka kitab jing pen pau ka lenong ka balai nadu ka dekon ka baar ter hadu ka dekon ka basan ka kitab jing pen pau ka lenong ka balai ka dekon ka bening kong ter hadu ka dekot ka basan ki badon ye ki bible phila ban plit lang ban ngam ke badon roh ki yeng ki sem ke bayos ngau phila ban plit ye ke bible ke jong pi bat kat bangadang pulih ye ke tien ke jong oblay ngiru ngin yo ban ye pulih ye kan ni ke jing shisha ka bau trai udon ban keren ye ngi ha ke ne gamien ka kitab jing pen pau ko ong kum ni bat hau ta u angel jong ka balang ka bahasar des to tho yakini ki ei ru u ong uta ubadon nyo ki men sim oblay bat ya kita ki nyo ki klur nga itu ya ga jingle jong pa bapa don ka kerteng bapa im hen rei palong ka bayam tolong pa ka basharai bato pen skem ya kita ki ei ru ki basa ki ban sayap no namar ngam shem ya kita ki jingle jong pa ki baladap janai hakmat ublay jonga token mau namar kata kumno pala pediang bat pala yos ngau bato ris kem yaka bato kela kabamun nabakata lada pam sharai nganwan kumunong tu ken te panom yotem hakanu kapor nganwan hapa kadekot kabasau kabalong kapedeng jeng jingalap ka jonga hakane gamin henrei padon kendiat ki kerteng wat hasardes ke bampat shem lapin betngin ya ke jankop jongki te kita ken yo ya lembat nga ha ke jankop bale nabaki long ki badai uta ubajob yauta on penkup
hake jankop bale bat anam pendam no dalai ya ka kerteng jong u naga kitab jong ka jingim kihen men bagi para ki jong hau trai bagi para bangit ki bain bagi parlok barom kani ka kitab jing pen pau kalong ka kitab kaba compare na ki weipat ki kitab hake tien ka jong blay ya ka bangalaban shem namar kani ka kitab kaba yathu ya ki ban saja kaya tu ya ki bampat urlong lani ki bampat ja hasla jong kani ka berthai kani ka kitab la thoru de ka jing yo I pau jong u shakri u bakodor jong u blai u balong u senran jong u jisu u balong ge bangilatip kerteng kamu Yohanes bona preng jong ngitip ya ka jing ka jong u tang namar ba u yalap ya ka tien ka jong u blai tang namar ba u yalam ya ka kerteng ka jong u jisu lale kumnu kalong bahagas pa snem ka baningkong ngiyo ki para bat ki henmen ya ka jing shun jong ki briu ka jing shun jong ki tagin nong shun ka jong utrai bat kem sha dalai ru ya ka ban yalap ya ka tien ka jong oblai bat ka ka bakilale yo neu Yohanes long bakila set yo om day haka along om day haka bendi om day haki ki balong haka kinjaying henry la set you haka way ka daulenong ka ba unom la ban pen bat udon hang ta marway tang namar ka daw ban pen sange you ya ka ba uyalam ya ka tin ka jong oblay ken bat ya ka ta ka jinget ka balong haka kerteng ka jong jisu bagi briu ki bangen bagi briu ki bapadiang you ken yo laj bakin yo mab bakin yo mat ya ka jing penem haga jing ka jong ki henry u blay laong ka tin ka jong u haga ni ka por ki para bat ki henman ula pen pau ya la ka jong ka burom haga ba ula lej ban ya shem yo ni u shakri u jong utrai haga ba kum ka daga por bada ka daga janmit ngela banong kala don ka jing yo I pau kala don ka jing mayan kabau ni utrai ba dunong penem jongi ula ong yo Yohanes to tho ya kini ki ba me yo I kabenta ka baningkong jong kani ka kitam kani ka lenong ka baar hadu ka balai ka balatho yekin nyo teligi shiti hagata ka por kampat don mobile hagata ka por ampat don yekini ka SMS henry laong bahabangi kwa ban ai jingtip yano ngi para ye ke kubor jutho de ke shiti bala para yekini hau Yohanes lejra yekini ke shiti lejra shakaway ka balang kabaka kerteng jongka kalong ka balang hapo Sardes ka Bible kayet ho yengi kendian syapang kani ka balang haka kitab ki kam ki apostol haka lenong ka bakat kendai ka dekot ka bapra ka bashipau kani kani ka balang ka balaseng lani ka balalap daw apostol Paul haka jing tray ka jongu ya ka kam ka jongu kenran baka history kayet ho yengi baka ni ka balang kalanang roy Henry kat bagi sengi ki por kenang yan kenika balang wat haba kenang krau haga jinglong ke jongka haga baya day bat ki statistik ngalabanong Henry kaladon yaga wei ke jinglong ka bau trai wong nadu ke dekat ke beningkong ke bangangalapuli ko ka balang padon ya kani ka jinglong balatip gerteng ya pa bapalong ka balang ka baem henry palong pat ki so ke jong pa ki long bat ki pen pau ya ka jinglong ka ba shisha bat kata ka long palon ya ka jinglong ka bayam nang ta shu wong ha ka dekat ka bahar to sumar se yaladi kita ki ba kendiat ki ba don hangta to sumar yaladi bayo ya kata ka ba pilayo ruan kenino namar ka jinglong ka jongpi pada ka dekat ka balai kong to ken mau se ya ka jinghikai ken mau nang du ka tenrai ka jongpi ken mau nang du ya ka ba pilawan ki para banget ki ba it ki jonga ka dekat ka ba sao ngan keren halor ka wei ka jing kali ka bangan kali yang ilang baro hagani gamin mano balapen betngen ya ke jankum ki jongki mano balapen betngen ya ke jankum ke bautrai ula ai yang abad ya pi ka balang hang ni hapo Sardes long bagani ka balang
kalanang krau haga jing don jing em, kalanang krau haga jing long ga jongka, kalanang yat agi snem ke jongka, utrai uong haga nige kentin ka basawong, ngayo iti badon tang kendian, kalaban long ki don shi hajar, ki dekot ki badon haga daga balang, henrei tang kendian, ki banga ngayo i, dakata ka banga ngapet na jrong, ngayo i tang kendian. Kibahaba ngapet na jrong ngayo i yaki jankup ki jongki lasat yaki daga snam ga jong utrai badon tang kendiat ki badon hangta para banget ki ba i ki jong nga utrai ngi em hagis ngi ki ba e kom ka jat benri hukum ka balang mangabat mapi ngempat juya yakani ka pateng benriu bat ngampat juyo i yakani ka pateng benriu kabangan ngayo i hagini gisngi ngi download yake jingkwa ke jongi ngi download yake kali ngi download yake jingnang ke jingstan ki khon jaga balang ki khon ke jongi ki krau ha ke jingnang ke jingstan hakalat kamai ke jongki baki don shaba jengari ki dan shaba jengka jat benriu jingai na lage jongka yeng bat ki pelilat na ke bentan jongki ngi bun ka pisah hagini gisngi nang ta kilat kau hak bai dei bat ka jingpang ka jing shitom ngiyolat ya gaban sumar hak ni gisgi hadai ngampat jiyo i kom ka ni ka jat benrio bat ka pateng benrio ka bang yo i menele si hakapor bagas ngi kadang sedang bansep habagas ngi kadang sedang banno arsun ngiyo i yo tulo o ubadum bat hakan ni ka pateng benriu ngayo i ru yo taulo o nang tai na shiliang ulawan bat ulas dang bantap ya ka jing em bat ya ka jing ya lenti ya ka balang ka jonga ba ka jongpi bat bon na ki khun ke jong ublai hakan ni ka pateng benriu ka bangingi em ngilak kelalong jak lialang no bat ngila bun kombawang utrai hakan iga janmien hakan iga dokhat ka basau babun pilap pentingin ya ke jankom ke jongpi hakan iga miet pinut ban ong yanga pastor pi ki long pa ki long kmi pi ki kon samla pi ki bapet nakan iga live streaming hakan iga janmien pi don hangno pi laban yos ngau hakan iga por pinut ban ong pastor ka jing em ka jonga kalong baka thong ha ka jing em ka purpose ka jonga kalong na marbo play jonga ude ubakun ngaru ngade ban long ubakun hatu pi ong kumta hakan iga janmien na marbo play jonga ude ubakun ngaru baka jingem jonga ngade ban kun haka jingya lenti ke jonga ka baman lagasngi para banget ki ba i ki jonga utrai bona pedeng jongi ngi kalalong ki merau late ye ki kinjri haka jingem ke jongi kalalong kum ka tu kapala ka bangi ngiken kalalong kum ka tu kapala ka bamanga bat mangingi kiet kat shabangi ngeleng baka don kapor habakatu kapala kalakia ngim sngo thu ban ngim la shu ya ka ban kot she ka thong ka bau trai ulabu na ga banta jongi ngim la shu ban kon bat hateng habakata kapala kalanang khia habangi pet ya kata ka jingkhia jong kapala baru baman opanan kam ya ka bagan long ka tiar ya ka ban penjot ya ka jingim ka jongi ngi keno yo blai balai ngajenjar kat ni balai ngajot kat ni ke jingim balai utau briu ui yanga balai kani ka briu ka i yanga balai ngam yo ya kani balai ngam yo ya katai bat kan ni kapan kala yangi bangin yo ya ka jing yaro na kiwei o pi bha briu bha o itenat bha ya pi bat ngi persang ban fit in ya ladi bat hangta ngim tip ngi dei ki ai ngi klet bangi dei ki nong bot jong utrai Apostol Paul wang ke siti ke jong us ki Galatia kala nang kabaning kong ko dekat ka sipau wang ngapen bor tang yo blai ngampen bo yano kabamot ngakwa jing yaro de tang no tai kam labyang de yo jing yaro tang no blai kam labyang de pide banyat marwai ru ki para banget ki ba i ke jong ngau trai Kektien ke jong blai kapan kan mau yang iru lebih pulih haka gospel ke jong Lukas kaya tu yang ye kini ke jing shisha haka lenong ke bakat lai ke dekat ke bakat wei kadan ke wei ke briu ke balapang kat prasnem kani ke briu ke lapang ye ke jing pang jongka kat prasnem
Bat ka syong hang ni hakman man laga sngi ka bau trai uhikai haka senakong haka por ka bau dang don haka ni ka berthai. Pikan mau ki wei ki beri ki haban penpat ya ka tega san tang naga dau ban yo ya ka jing pen kia no nong panem. Ki dang ki beri ki ba mare na klau ki kendu ya laga jong ka jing im tang ban yo ban dem kho siu hakmat jong nong panem jong ki. Kani ka beriu ka dan hang ni kman Henry kani ka beriu ka ngau thu bakam dan kam ya ka jing pen kia kala melen ngalam melen ngapang ya kita ka kti ka ba kedor ngalam melen ngan ra lang ya kita ki kenjri bat ka bangas ngau si hakini ki sngi kalong ba wat ka ba ijliru ka rung haka yeng ka ba kentang ka jong blai bat ngi ong kam lelei udan wayu parlok wong ye nga ya kini ki kentien wong habanga perkhat ude ulalong kristan menta wong ye nga ye kini ki kentien habanga perkhat ye kini kan nyam kristan teng ngas ngau tamula wong hateng Christianity is a joke ngalalingo ude kristan wong tang ba ngamla ban yat lat no nong panem mo jonga u Jesu henry habanga perkhat ye ki kristan ngas ngau tamula la tho ti hagaktien ka jong oblei wong balei phim shubut ben balai la tho agak tin ka jong play phim sia bot be juong pi kwa ban ya patai kata bat phia pen klo mahar ya lega jong jing em bat phia pet chane bat chatai habala tho agak tin ka jong play kam la biang mo shu bot be juong kat nongot na pareng jongi hakane ga miet ki para bat ki henmen ke jonga lada thau utrai daga jing thau bat daga talajur ga jongu kombawong ye gane ga balang hapo sardes don tang kendiat na pareng jongpi ki bakane ga jankup ga jongpi ka long ka bala sat daga snam ga jongu kon lang bron bat da res bon na pareng jongpi pinong utrai ngam sngoba kelej no na khamat jonga pila judwai nam daga yeng pila judwai na gamtau kun jong yeng pila juong bat u kun jonga bat ka kun ga jonga kidai gi jong utrai ukpa jonga bat ka lok ga jonga kidai gi jong utrai pidang ye dwai man kamiet hayeng pidang ye pule bible men sngi sajan ngadan ko ke seminar hang tai hapo laga jong ga balang kidang ki khna ki ba khna samla khat san khan riu snem hadu lai pho snem ki badon ngapen i ya gawai gadur hangta bakata gadur kapen i ya ukpa ka kemi bat ki khana bat ki khun ke ba shong lang hakata ka round table ngong ya ki ke i ke ni ki ong kata ke family time ka ba ki keren ki polong jing dwai ngong phidang ya le ya kata 100% ki ong ngim jule shu ya kata ngim ju yo shu ya kata phidang ya le ya kata ha ke ni ka mien phithrai ki para banget ke ba i hen tang namar ba piwan jing yeseng pila poi beneng ngapan map hagane gamien bakam long kum ta ken ki jankop ki jong pi haban yet hagane gamien kan rew snem mo bleu lai hagate ko por dangi mi nang ne shelong ngi yo yu ngi rai re bible ben ngi lek nang ne shekeling khatrei ki jongi ka bangi trei ling kha ngi rai re bible bangi slok ngi dwai menta phidang le ngi yo sngau ye kini ketma syatai syapo langpi o balai utau asam owan bantu ya kata ka jaka kita ki blok 1 blok 2 ngi yo sngau ya kata ketma yu Ukraine Russia kadon ketma ka baman ka sngi ka bapi bat manga ngi kendo u kristan u yothia mangi ngi yothia kata ka di ketma ka bau setan owan bantu ye ki khun jong pi pada ki khun jongi dala syai dala kendet benriu pastor temamesan syanu ki kun jongi katamit ki 4 pilale ayuti syai ukpah jongi kun syai ka kemia jongi kun hagani kemia jongani kesngi kat nungun na padeng jong pi dang bat scam ye gani ka jankop ka bau trai ula ayabi bon na padeng jongi ong kaktien ka jong oblay ngila pen serwa iya kita bat ngila pen jabono daki jingle ki jongi kan kanungan na padeng jongi hagani gamit ki hinmen bagi para ki jonga
ngi sngau thu ye kan ni kan rat la de metau ye nga ha kan ni ka mit nga syam bangatip bangaduna ba pi tep na em ye kan ni ka jing em ka ba pi pi em menta an sa bishar ba an sa kelli ye pi ha ka de sngi kan nongot na pedeng jong pi ki ba klem pen bet ngit ye ki jan kop ki jong pi ka ba ar in men ba ki para ki jonga pis ngau thu ye kan ni ka jan kop kai kan ni ka jan kop ka ba pi pi kop ka de kata ka ba pi pi kop na jrong kadai kata ka ba pi pi tap na jrong kala balong ka ni ka jan tap mo kala balong ka kut kala balong ka gaun kala balong ka sweater kani ka di ka jan kop jong ka ba ken jado kadon ka jan kop ka ba ken jaman sim ka ba mangabat mangingi kop man ka sngi ngi thu ye kita ki briu na ki jan kop jong ki uno muslim uno hindu uno bampat long kristan bat uno ru odayu kristan na ki jan kop jong ki on itu ka ba mon ki di ki jan kop ki ba pen pau perthei bat ki ba keren briu ngadei bat ngi dei wei hakan ni ka jok ka bangingi menta ngalaong menena ka basdang ngampat jio I kom ka ni ka jong ka bangi kam yala di bangi de nong bot jong utrai hari ki kam jong I ki long persha ya ka mon ka jong oblei ngi yo I ngi tu shi spa batu ngi abam shi spa babam ka don ka jing yap khlam om dei hakan ni utau ko bet kat kan dai ka jing yap khlam jong ka men sim kam kedang lanuru nama day tang utrai o bala ban pendap ya kata bat ngim sngau thu ngi persyang ban pendap de ki ai jong ka ni ka bertai sha ai ka jing shep ting yo play hakari ba ka jat ben riu ka jongi sha ai ka jing shep ting yo play kabala ja bat kabala pet no nakari ka ba ien bat na ki yeng ki sem ki jongi kini kan ki jankop ki ba pau shabar baki so ki ba mi shabar kan pis ngau thu nang no pi yo ye kan ka jankom kan ka jankop ka ba pi kam ye ladi ba pi dei ka kristan ba pi dei o kristan pi tiap nang no pi yo ye kan ka jankom yang abat yang ngiting yo ki men bagi para pi ladang yo ngim das ngau thu ladang thiet da ka dor ngis ngau thu ya ka dor ka jongka ladang dang thiet mobile phone thamai spang ye nyat ha ka jan ladang dang thiet kali thamai man ka sngi ngi san na mangi tip ngi pelot mangi ya ka bisa henry ya ka ni ka jankop ka bau play ai yang ngi yo teng ngim da ker ya ka ngim da ngau thu bat ngim da tre ban ya perkhat bha ya ka kan ni ka jankop ka bau trai u ai yang abat ya pi ka dei ka bau trai u hab ban ai ya la ka jong ka jingim but we nong tho wong it costs God everything ka dawa yo blei kat ka ba udon ka dawa yo blei kat ka ba udon tang yo we kon but you ta haban ai no na ka banta jong pi udi ye ka khuri pi kan mau ha ka gospel Matthias kong kom no hak per get samene ka lenong ka ba arpun rio laisien udwai pi julap u jisu udwai laisien ye ki ai dei tang ha ka ni ka lenong ka ba arpun rio ngalam bau jisu udwai huang ko pa jonga la dalong ka mon ka jong me kan ni ka khuri ka banganga de bandi kan ni ka khuri ka banganga de bandi menta la dalong ka mon jong me ai si bangan like no naga ngatip bagani ka khuri ka palan hanre tang namar ban ai ya kene ka jankop ban ai ya kene ka jankop aki kun ki ba me ban ai ya ka jankop hanga badapi wong ko try ngan yeng bat ngan lek ngan sha bat ngan di ya kene ka khuri kom ba me melaong ya ngako pa pis ngotu ya kene ka khuri ka jong try ka kene ka khuri sali sheyeng pendap ya kene ka khuri ki para ba ken men ya ka to ka pela ka jong pi ka ba pi don na yeng pendap ya ka to ban mudur ba pin ngotu ya kene ka khuri ka jong try pendap ya ka ta pela lani ya ka khuri ka jong pi pendap da ka jing thok hakata ka pela ka jong pi ka ba pi di sha hayeng pendap da ka jing thok
pendap daga jing syukur, pendap daga jing bom kok ngu, pendap daga jing mani beli tau, pendap daga jing kuak berai, ka jing kelim, ka jing bom kuj, ka jing nuti, ka jing penhap kun, ka jing sakilam ler, ka jing bishni, ka jing batbor, ka jing penyap, ka jing bitar syla, ka jing tu, ka jing kuarha, ka jing sarong. Pendap syuk-syuk daga jing tem, daga jing ting, daga jing khuslai, pendap ru daga jing pang. Pendap daga jing pang kansar, kita daga jing pang ki babon hagi ni gisngi. Bad haga bakat do, haga taga pela, sa pendap daga kentien ka baong ka jing yam. Padu try wong ngandi ia kata. Ngandi ia ka ko try. Tang ban pelaj ya nga badia pi. Tang bagi ni kon jonga ken yo ia ka jing yam. I will drink it wong ngandi ia ka. Padu pendem ia lagi jong ka kle. Padu sya ia ka jing sya. Kaba 4 Judan. Basya ha ka ni ka bertai. Balai. Bau ia palat ia pi ki para bagian men. Tang namar ka ni ka daw uang utrai. Ngan sya. Bagi kon jonga. Kinom sya ia ka kabangan ngan sya. Ada di tang ia ka ni kan. Ia ka balat kabangan pelat ia ki. Ngandi ia ka ni ka kuri. Pi teng-teng ladak ngi yo ngim das ngau thu ba. Ada ladak ngi mat ia ka ni ki men bagi para. Ngin ngau thu ia ka ka bau trai ulale aga jingim. Ki para banget ki ba i ke jonga. Kan nongot na padeng jongi ha ka ni ka met. Kan ni ka jankop ka bau trai. Hula ai ya pi. Ka ba PPM menta. Arsnem PM ka di ka jingla tet keti ka jong pi. Ka di ka jingla sum ka jong pi. Ka jingla sanitizer ka jong pi. Ang unang rang namar nga menta ka di ba pala. Pitim na baga jing baga bakut jong pi ka di ka jing yap met ba musim hadu jok om don lat syo. Om la ban pen syo yu niu brio. Hadu blay wong kadon satang kawai kalan bakata kalong ngan ay lau jong ukon pa pinda puli ya gidi kentien hagalor jong kading pna o jisu perta uang ko kpa jonga balay me ino no yanga modur se ki para banget ki ba iet ya lagi jong ki kun pi ki ba don ya lagi jong ki kun ki ti ki siu ki bahayeng ki ba sem pi don haga jing pang bat haga jing korden pi pet sha jingai ne pi don hajan hapdeng jong ka kordet ka jong utrai Uperta ku kpa jonga meladon bat nga nadu kapor ka bangawan siya ka bertay nadu kapor mindang long ka bertay mamempat sna ya ki ay ngiya don lang me don lang hagapor bangale ya ki kamba handai balay hagane kapor ka ba palat ti kapor ka ba palat menta balay ken me ino ya nga Ublay wang ko kon am dan lat syuk te kon ban pen ya kita gibriyo. Ngahap ban ya mero. Yo kon ubang nga tap men siam. Para bangit ki ba ki ngau trai. Pi pong ki jan kop ki ba kum no kan ha kan ga miet. Hato pi siam ya kan ga jan kop pi lau ba pi berat no ha kan ga bertai. Tang namar ba pin yo ya ki jong kan ga bertai tang namar ba pin yo kam tang namar ba pi ki briukin pedyang ya pi tang namar ba pi pin le ha kan ga bertai pi de no ya la ga jong ga jan kop ka bau trai ola ai da la ga jong ga jing ya kit men ba ki para ga jong ga kan ni ga jing kali ya pi tep hado kat no ka dor jong kan ni ka jan kop ka bau blai wa ya pi Ukres uhaban aya laga jong kajengem. Tang namar ban aya pi ya gani ka jankop. Kabak haddo ha gani ka met jong gani ka sngi. Dai tang ma pi. Ki batip yaladi pi pong ke jankop ki bakum no. Hang ni hagalenong kabalay kabaka kitab jing penpau kabaka tien ka jong oblay ka keren. Hang ni ka keren ya ka singular, la ni ka keren ya ka shimen. Habala pendon kam ya ka kentin pa. Kabangot tang ma pa marway, tang ma mi marway, tang ma nga marway ngatip ka jankop jonga ha gani gamin.
Kastem la ni ka yong, ka jerngam la ni ka li hakabat jong utrai. Day tang mga bat mapi shimet kin men bagi para ngitip ya kan ni ken. Pet saudong jongi kanus nem ngilayo ya kaktin ka jong oblay shispa prapos nem. Kanolak ki Kristan ke bangi ngidon tang para mangi ka balang presbyterian kombah nyolak ay ngidon haki sinot baro ke bangi ngidon. Kanungot na padeng jong kita kidai ki balas sat ya ki jankop jong utrai. Kano padeng jong ki kinot banong hagane gamien ngati hagane gamien nganot banong pastor nganot banong kunong yalam bangala sat ya ki jankop ke jong utrai. Balada pi ong kum ta ubleu nang yalam ban kerhu ya pi. Yo tang ba pi ngau thu. Ka don ka ei ka bangala keren mene ka to kapla. Kapla ka ba pi wiket lada pi lawan yo, lada pi laket tan ya ka to kapla ka jayu ka ni kakti, ka sedang ban yam. Bat kata ka jing yap kan tan ya pi ba pi nomla ban im ka ba ken jaman sim ka jong pi dalele ruem. Pihaban let it go. Pihaban bread ya ketu kapala ka bapidon ha ka jingim ka bagan jaman sim ka jongpi. Ya ka bapin yo ya kata ka bau blai ulabu na ka banta jongpi. Para bangit ki ba ihit ki jonga. Ngadwai ha ka ni ka mit jong ka ni ka sngi. Ngadwai ha ka ni ka por. Manga bat mangi ki kun ki jong blai. Balada ka poi ka por yang i bau blai un bishar yang i. Bau belai un bishar yang abad ya pi barhaba un pet yangi on shem yangi ken bagi jan ke jongi kilong ke bala kuat kat nungut na pedeng jong pi hagane gamiet pem shem la pen bet ngit ya ke jan kom ke jong pi kat nungut na pedeng jong pi lada pi ong hagane gamiet pastor doi lem na gabanta jonga ka jan kom ka banganga kom Haka jingyat lenti jong ka jingim ka jonga. Kadao ka banganga pen betingin. Kadai namar haba ngamat ya ka jing'e. Ngamat ya ka jingele. Ngamat ya ka jing'e haka jingim ka jonga. Badi ka por kataken ka babunsin. Kani ka jingyat lenti bat ka jankop ka banganga kit. Ka jabo bat ka betingin no. Pitaray ublay un-i ya pi. Haka jingyat lenti ka jong pi. Nani tu ya pi kadon kawai ke jing ya tu kana. Udan wai ubriu ubaga kerteng jong u kalong u Charles Blondin. Uni ubriu ude unong yat telai ubakrau. Uyat na kawai karyat sya kawai patang bate yu telai bat ubat yu siet aga keti ke jong u. Manyat ya kiryat kiram ki bakrau jong katai kari Amerika. Ha kata kesngi ulayat yu tau telai bat ki patba ki lawan ya ke banbud yu u. Ulayat nang ni syatai bat nang tai syani haba ulawan syani ki brio ke laya thap ktilun. Om don kat mami ko Charles om don kat mami. Hadian nang ta ulaong lada pi syanya shisha yanga ngan khot ye pi wan ban syong hakata ka kali ka baudon hang ta. Kadon kata ka troli ka balong kom ka bol bering ka badon tang ka tayar ka banakmat lani ka syaka ka syakman ka syakanar. Kabanang ni nadien kidon kinar ban ra ban yat yo tau telai hakata karyat ba lesi ngilaban modur kat karyat no kalikai kabana siliang sesilyang jong karyat tang hau telai ban nyat daga kali uang ali lada pinut shisha bat syanya yanga ulapai sikirang ba om dan bapediang ulapai sikilong kemi kibun kilapen ulapai sikit samla lesi ki shlur maki om dan batre ya kata larak ti kawai ka kena baga ongan lej manga kanika kena kala syong hang ta haga troli udiu Charles ula shem ya kata ula nya ya kata kali tang nau tau telai ha pedeng jong kata karyat ba ya kaban ya nang ni syatai bat nang tai syani andala poi biang hang ni ki briu kelaya thap kti kelaya risa ki don kini kinong ai khubor ki ong kumno ko thei lani ko happy note ban syong ya kanika troli haga ba phia nang ni syatai kumno pinon kani ka kena ko ong ye kini kikentien nganut ye kemar ye kani ngatip nganut ban syong ha kani ka troli nabar ngatip bai pa jonga inom penhap yanga namar ngatip bai pa jonga
inom penhab yang Uchal Sudan ya kau ikakun bat kani kadikata kabawan bansyong. Pi tarai haka jing im jong pi haka jing nyat lenti ke jong pi tarai oblai tim. Ya ki omat ki bajau man kamien pi tarai tip ya ka sosan kat ni ngimat man lagas ngi katma ka bagan jaman sim ki jing bom yo jubab aga jing dwai ka ba mangabat mangi man lagas ngi struggle haga jing em ka ba ngi don ka lawai ka ba pernai ya ka jat benriu ka jongi ya ka jing em ka jongi bat ya ka yeng ka sem ka jongi bat ya ka balang ka jongi ru pi tarai oblai ya pi marwai lada pin la ngau thu ki hen men bagi para ya kini ka jankop ka bau trai ola ai penjen dalong ngan ya kini ka lenti ngan ya kini ka lenti ka bangangayan compare ka long kumno ka balapen up yang tang bangatip ya kini ka wei bai pa jonga inom panhab yang pinot bandong ha kini ka mien pastor ngakwa banlong u kristan abasisha kiwei kimat long kimat to kimat tim kiwei kimat le ya kikam henry ngan set apart ya ladi ngan penkerpang ya ladi ngadai u kristan bat ka identity ka jonga ka dur ka banganga pan pau sya ka bertai ngadai unong bot jong jesu bat ka cancop jonga kan pen pau sya ka bertai bangadai unong bot jong jesu kanungot na pedeng jongi man lagesngi daki kam ki bangile ngilen yelo nong panem kat nungut na pereng jongi haduk kan ke kelemat ke bamenta haga jaka baka perthai kan yo kris haga jingim ke jongi ngimtip ha ngi don bal ngi don haga perthai ngi yalong perthai lang ban ngi kelen bangi de nong bon ki jong trai para banget ki ba ki jong hau kan rat wa apostol hang ni u neu yones ukren yang ni ke shiti ke bau trai u pa banto kan nongot na preng jong pi ngau tho ha kan ka miet pi don gam ye ka jing sai pat na ki jan kop ki ba pi don ha ka jing em ka jong ki para bar ki men ki jong na ngai bau blai um kar khu ye pi nga ngai pila shash ko ria ka tien ka jong blai pada kan ka por ngan khot ini parlok i bawan lang iba evening ina ya ka wi ka jing rai kerpang kabai dan berkat bangi dang ruai ngakwa pin sngap ya kentin kabai in ruai banga duai ru ha kene kamit baro penum pet syai henry pen kabrip ya lagi juki kemat baro agane gapor pi ki badon ha ki yeng ki sam perkat ya ka ka jing im ka jong pi ha kene kamit wei blai udan ban keren na ka banta jong pi ha kene kamit jong kene kesngi